Ngay ngồi you try kan isngi bagi open one biang shka yeng ke jong feeling ba kan program jong Potternet bagi na kuam pinang subhai fi baro kinong pe jong ka program ha ka teng ba thiang tam ba don bor tam ko jong Jesus Christ belong nong pedim jingi bagi na so nguru you try kan isngi hey bila benerin kala mai pastor Bantei ha kan isngi bin ai kan htien ke jong blay shafi bagi pinang subhai fi pastor ha kan isngi Amen. But kay bay pastor ha kan isngi ikwa on batch pi kalong kata na gospel ka jong Lucas lenong ka bispo dokhat ka ba absan hado ka balai pinyo terter ka ba kran pang kata ka parsi jong ni Nongthymmai babha but shwa bangin yang ngam shakta ka parsi jong Nongthymmai babha ngashwa ban kalimo ikani ka jingkali na fi pastor mar hey hangni ula don uni rio sa bowan ban tenju yo jisu bowan ban ong kumno ngari ban le bangan yo kata ka jingim ka bymjukut yo don apa jong piru akani ka sngi fi jubo ba ikani ka jingkali kumno ngan le bangan yo ya kata ka jingim ka bymjukut I pastor I don bain Bantei Bah ya kata but shwa bangin ya poi siya kata ngashwa ban kali na fi pastor uay uni rio sa balik ko ban tenju yo Jesus Christ Fi ka Bible ke thu ba kidon lagi jong ki kenhon kidon ki Pharisee kidon ki Sadducee kidon ki rangba lengdo kidon ki nongtho ber kidon ru ki rio sa Ti kini ki rio sa kidi ki batip ha ya ka an kidi ki batip ha ya ka testament ka berim ya ki jing tho baro tading tau ni ubrio pendapat ha ka testament ka ba thamai ki Pharisee ki joan ki Sadducee ki jo ban kali ban tenju na jisu te kidon shibun ki ba ki juan ban trap yu try na ne ki juan ban pen upshrip yu try se kom ha ka to ka ba ki wan ra yu to ka riu kan thai ka ba la clean ka ba auria mo ki on le kumno ka kum ka hukum ka jong Moses ka long ban lan thamau be tading ta ki wan ban bo ye ki jingkali hau try wan kali ru si sen ong le amnong in siu na nginom siu khajna yu kaisar to jisu abi ka jubab ka ba ki yo ye ka jing shai ba kimla ban pharap ka la yu jisu ba ulong unohi kai bakla la ne u ai ya ka ta ka jing Bantei bakla la ne balong persya yo blay ne wat yo brio tadi tau ni brio lawan ha kata gapor ban tenju yo jisu namaru jisu habawan sini sika pertheu ya lap be tangi ka bay ya ka jing penem ya ka hima ka jong blay wa untuk kala ka bomut namar ka hima ki beneng kalajan badeng tau ni brio wan ban keli ndai bo kwa shisha ban yo jing penem namar ulatip ba nga biang usuan ban keli ban ong jisu An le kumno bangan yo ya ka jingim bymjukut tading ta mdei bo kwa ta ya ta ka jubab ne kwa sha ban yo sngo ke bo try kwa ban le ne kwa ban ong roi kwa ban tenju kai yo jisu let's say ni ka por mo nga ju yo sngo dan ki bri ku tenju kai yo try re ngai ha ka program ka bamenta dan mano ro ki ba kwa ban tenju kai yo try ne ba shu kwa ban kli jingkali ban shu tenju yo jisu lau dan nam dan ka jubab Aku apa nong pi la pi kli kan no ka jingkli how try jisu u jisu dan be ka jubab ban jubab ya pi bala pi kli si sana do ka men Syiem ya ka ne ka jingkli hatungan le ayu hatungan le kumno ban yo ya ka jingim bymjukut u jisu u dan ka jubab na ka menta jong pi tadeng ta na ka benta u ni u batip ya ka an u jisu ai da ka an wong kumno ba ka ta ka jing tho ka ong but u ni u bre u tip ya ka jing tho bu ong man e you try ubau blay jame da ka download da ka men Syiem da ka jingmut ba da ka bor baro ba ban e yo para marjan kumba e yalade tadeng tau jisu ong kumno langi puli hang tu ga khot ka baru pra u jisu ong ula ong te ha u melay thu ye ka badai to le ya ka ne te men yo im u jisu pun kon nong ta wong la dam la tip ya ka tin la la tip ya ka ta ka ai man e you try u blay jame da ka download da ka men Syiem da ka jingmut da ka bor baro ba men e para marjan kumba e yalade men im ka bobot e u jisu a ya ka nuksa hang ni ong ba la dam la it you blay men it ki para brio mar ki jiu ki isi ba ye ki Nongthymmai ki isi do kata deng ta fin kan mau ka jingja kumno bu jisu lej ban ye kan do ya ka tu ka Nongthymmai ha ka tu ka pum ki senran ki dalengo kumno kren ya kata ka Nongthymmai ba fin pet ru ka kam ki apostol haba jisu hi khot you Paul ban le alap shi ki gentil kalong shisha ka ba baki jiu kim la ban pediang kata what about Petrus ulet ka yeng jong Cornelius peni yang to bahadien la subang gadon ka revival ka yeng jong Cornelius puli ka to galon ka bishipol jong ki kam ki apostol henry anda haba ulawan pai nang to usha khot meeting Panjing ken sha panjing ken mele yo ka yeng jong to gentil tadeng ta ba u jisu hang ne u kwa ban kran ye ka ne ka wai o me kwa ka jing penem
men eat you blay ngatep ba mi eat you blay daga donut daga mansim daga jimut daga bor-boro tamba memdi men eat daga remeng sentur yo men eat tang daga remeng sentur klem da eat daga donut maru jisu krani ga taw ong ba ibon ki breu ki supla ne ki sukren tang daga remeng sentur ga ba ka donut jongki ka jengai no blay ma ki pla ba ki eat you try andre kim eat tading taw jisu ong yu ni riu sa yu ong lada me kwa ban yo e ga jing pen men eat chon kong you blay bar ka baar men eat you paramarjan ude nong Samaria Aku suka ban kelima pastor. Balai kini ki jiu bat kino Samaria kim dan kata kaji ni bapa. Hagjing sya menshwa ki dehi ki ju. Rei hadin ba la pyak no ka hima. Tengah kwa benon ra so ka history khendiat ba kata kalong ba hadin ka jingyap ka jong Solomon ura ba mula Syiem ya kata ka jinglong Syiem bat namar ba ukon jong Solomon da day ba start kumukpa ulong basarong bu sengap no i jing batai dan kita ki advice jong kita ki ba kham khna kumwa uhi bola kentat ye kita ki advisors ki jong pa jong ki bala khamrang ba ki bala khamlong experience ban ha bola sengap ye jing batai jong kini ki ba kham khna ba deheng ta ba ka hima ka jong ka jingsan shar ka administration ka jong ka phil ba deheng ta ba ka sepai usami ujarabuam ba deheng ta ka sami artli kita kiri la pihak noi ke Israel haki arbenta bagata kalong ke Israel bat ke Judah tadeng ta ke Israel ka capital jongka le ne ka nongba jongka ka de ke Samaria bat ya ka Judah ka capital jongka ke Jerusalem badeng ta kini ke long artli kiri bat ladon lagi jongki Syiem badeng ta hakapor ka ba kiwan ki Assyria ban yele thma bat ki Samaria ne bat kata Northern Kingdom bat habalai thma kum ta bala ring marau ya ki bat kum ju kini kinong Assyria kiwan ra ru ki breu ke jong ki hapo Samaria bat haba kilawan kum ta kita kinong Assyria kilaya shongkha bat kini kinong Samaria badeng ta ba kini ki ju kila kalalong no ki khun shipia markata kalong persya ka tin ke jong blai na marka an ke jong Moses kamsha ba de shongkha khle Henry kini kila shong kakle tang bigi shong kakle Henry kila taru ya ki blay tau na kamantai la dihi. Barkani kala pensiun ya kini ki Israel lani ya ketiki Judah ngemut banong ki badan sya kata Southern Kingdom bakladon kata ka jingya dom hapedeng jongki bat kita kinong Samaria. Tang kata Henry ya kapor ka ba ya ka ba ublay la plilat sa sisian anda kilalat na ke jinglong merau ba ublay la pli ki Israel bantai pat ya kata ka temple ba ka kenro. But gini kinong Samaria ki kwa ban ya rap lang ya kinong ya ki Israel nani kita ki Judah ban ya tailang ya kita ke temple re kini kim sha ki ong pi dei ki kun sipya pi ba mani blai thau pi la ya khle ba kita ngim tre ngim sha ya pi badeng ta bu sanbalat utau nong yalam jong ki Samaria bolong Israel ha ke jing shisha uni ulai le persya bat ula pensniu ya kata ke jing trai ban pensuki ya kata ke jing trai bantai kata ke temple badeng ta kala judan kata ke jing shurut la ya shun thlong sing hapdeng jongki hi badeng ta ba ujiu hi upaka jiu ni utau jiu ba shisha uisi ya kini kinong Samaria wat ada kidi jiu mar begidi kita ki khon shipya bat kumju ru kala don kata ka jing ya tengko kam ga jongki ha ka ba makiru ki mut banwan ra ya kata ka jing pensneu le ka jing pensuki bantai ya ka temple deng ta kida shun badeng tau jisu ong ya udi u riu sai wa men e je para marjan jome mdeu breu ndre udi para jome udi para jome upara ubadan hajan jome ka bomot hi ya kita ken kinong Samaria Nei habangi pe pat mo pastor hakane ka gospel ka jong Lukas no moshpau haba ujisu ru lakran ula ai da kata hukum ba men ie ju blai da kata don boro ka mesim boro ka boro ka jimur boro ba men ie ju paramarjan kuma me ie la de ula sange ujisu nei uni pat bukwa perkesan be yang saya la de ukwa ban kelipat ya de we ta paramarjan jonga bar ke ujisu wa musa kabostuna nang to kalong ba ujisu ai ka nuksa ngilangi puli kene ka khot ka balai pho ka ongum ne ujisu la yathu bulu ong hu don we breu bala hier na Jerusalem cha Jericho baula ha padeng ki nong tu ki ba kila pen lang khot ye bat kila sho ye kila let no ba kila e no ye kum bayam ujisu yathu ang ne ula don tau breu bala jinglai na Jerusalem cha Jericho bat ha padeng juga ta ka jingya ti ka jong alap ki nong to ye bat kila sho ye baktin jublai ka ong ba kila penlang khut ye bat kila ino no ye kum bayap bat hang ne ka don ka meaning na ka tin ka jong flai ngeshkwa man kali ka ni bunu to nong to balila pen khut ye bat balila e kum bayap fi ka ni hi ka dei ka condition ka ba ublai u Jesus Christ ukwa ban pen pau hau tau breu uba pen ksan yela de la ne uba snow yela de banga biang haki an girukam banga biang haki tagi ke ngam dan kam ye ke jing penem wat la daula keliru
Kumno ngan le ngan yo ai ka jing penem mereka datang ke jingkeli ka bau tenju utrai bau utrai wan ra ai ta ka dur ka ba uniu briu udai ban so tho ya ka condition ka jong u te bau uniu briu ulong thik kung uta unong le jing le uriu sai ulong thik kung uta unong le jing le ubala le jing le bat ha ba ula le hang ta bat unong to ulawan bat ula sho yu ula penleng khut yu bala e yu kum ubayap kabut jisu mo banong ai ba pi tharai ala de pi biang renga kwa ban wan ra ka condition ga jong pi ba pi long kum tau breu bala sha to sha lute pi de tau breu bala sha sho bala sha e kum ubayap ka mot pi la janiap ka mot yu trai ong o soitan ude unong to ka babel ka ong la fi pule Jenesis ka nong ka ba shipo ka khot shipo ka ong nong to wan om tang bo to en rei ban peniap ban penjot ka mot u soitan hi u wan ban peniap ban penjot bo jisu ong to ngalawan ban ai ka jingim ba begin yo ka hai ru ya ka ba mot i ban ong ba pidon kam ba su to ba pila janiap pila shalute hau soitan pila shalute hau la sha penleng khot ru namar ka babel ke to ba ba adam ban ka im kidon nak keper dan soitan lawan tu kumnong tu bantu no ai ka boleh lo ai bantu no ya kata ka ikhtiar ya kata ka bor bat khamtam bantu ya ka jingim namar ka babel ka ong la pi bam yau ni so da ka bayap piniap shisha ka bomot i la pi bam piniap bat ki bam bat de hengta kilayap wala da kidang imru haga bakin jadok andre haga bakin jam simi ka bomot kilayap unong tu ukran yo soitan baru deiru bobuito ndai tang bu ulong nong tu andre deiru bobuito badeng ta la khot yau tau sen ha ka keper dan ulong ubasian ubabuito badeng ta ba uji suwang pi bila lep sha luti ta usaitan pi bila sha luti pi sha penleng khut namar kum bau adam bat ka im ki kila kongo yo saitan kila long ke baleng khut akhmat jong blai ki do yo i yala dia bekila long ke baleng khut ke mut ma pi ru akhmat jong blai am ba pi long bo baleng khut kamentoi ba pi don ya kata ka jingtip wat ya ka tin ka jong blai banong ban i ju try ka download ka men Syiem baro handai lada pi so thu yala dia ka ne ka wai bala pi don makanai ka taru lada pi pat so thu i ka condition ka jong pi kamnan jingmat i pi hapan so thu i ne ka wai ba pi don kam yo blai pi don kam man i ju tau bala i ja pi maru jisu tip ai ka ni gini gi farisi ki sadusi tadai tau ong ka dei ko mo wisaya ong bagini ki breu ki buram ingatan da garmeng sentur kat ba ka donot jongki ka jengai na ublai uni ubreu syukran bo man i hoi ong ban i ju trai ublai na jisu i ka donot jong ubreu i ju trai i na maru jisu de trai te i pen ban ha cakap bon i juan man tenju ha cakap bon un pediang yu jisu u kentat yu jisu tadai ta bo jisu ong ba pia masutu ka ni ka jingkran ka jong pi ka dei tang na garmeng sentur kam de ka donot pisuan man keli ngaru tan garmeng sentur kam de ka donot pisong thu ri kata ka jing ong ka jong pi pa pi ong pi e ju blai pen e ju paramarjan kata ka dei tang na garmeng sentur jong pi namar ngatip him e ri ki paramarjan him e ru yu blai ba kata ka jing ong ka jong pi la pisu ong klem de le ya ka pilong ubreu bayap namar ba pi pila syak lute kata ka jing ik la syak lute ya kata ka bor ka jong pila syak lute namar soitan lawan ban lute kita ki ege barok ba pila long baleng khoj namar kumbo adam bar ke em hoi tada kila i chisha yu trai kem sim la ko ngu soitan re namar ba ki kila khamla yu soitan ban yu blai de heng tak syak lute ka bomot i pi pilong baleng khoj nadu ka por jong adam bar ke em pila syak penleng khoj ba pi ba pilong baleng khoj bat lada pisu e sa kom ni kamut kum bala lute yau ni ubreu balek jing lai pila janiap kuma ur la janiap but hangni ngi i pomo pastor ya ka condition ka jong brio ula satu paling khoj ula yam kata di condition ka jong i dai condition jingi pastor kata ngila satu ngila saling khoj bala bingi stang yam yes ka babel ka ong if you puli na ka tin ka jong blai rom lai po ka ong ba don bahok em don bahok arpulai ka ong ba baro kila laptop begini dulu ai ka burong ka jong blai but roman rio arpulai ka ong ru ka bainong jaga pop ka long ka jingyap ka long ka jingyap ka bainong jaga pop tade yang ta ngila laptop namar bang ngila syak lute ho soitan ngila syak penjat hao ngila syak syukur hao ngila syak penleng khoj hao bar ka baap ka long stang ka bainong ba kata ka long ka jingyap kata ka de ka condition jong utau brio ba ka de ka condition jong iru kum ki breu tadeng ta don ki breu ki ong bangingin it you blingin shakri you blingin ki song shit phanam tau blay kan mau gani ka wei lada pidang dei hi u bala sha luti u bala janiap phimla ban shakri u blay ka bamut hi lada phila hap ha ga jing sha luti ka jong baman ka long bai ba pi phila shu luti te ka mo phim dan shu eta ka hok
Phim dan show ia kata ke ka bau blay un appreciate ya pi. Namar bangi la pop te. Wa pop umla ban syakri yo blay uba hop. Uba pop ngakwa abnong ya pi umla ban syakri yo blay uba hop namar ia kata ka jinglong hop ka jong pi la lute do syaitan. Badai ta la penleng khot ya pi. Kila duk no ya kaburam ong tin jong blay bala penleng khot ba kila duk no eta kaburam jong blay. Don bahok don bahok babaro. Ngila lepop ngila dola na kaburam ka batap yangi kata ka jankop kabatap ingi katar kam dan syuk ngila dola nai kata kaburam ngila long lingkut tik kumbalong adam bar ke em hak peredan lada ngim pediang yutra ngidang long sa ki balengkut bat ki ba apru ya ka jingyap takadang ngakwa banong ya pi pidana kanu kaniam lada pi syakri shisha yo blay bo em bu shisha lada pim wan shwa syaka jingkala ka mut ka shisha pimla man syakri yo tau blay jong pi ublay jong pi ublay jonga ude ublay bahok ban nginom la ban lech u lam dangi wan shwa syaka jingkala ka bamut ka beshisha ban ngidon kam ya ka jingirap ko bau niu brio ula shaluti ula sha penleng khut bau la janiap umla le e shu daladi ka bamut i mangi ngimla shu ban le e daladi ban pen em mialadi ko bau niu brio la tia leng ketar hamadan umla shu daladi kata ka de ka condition ka bau jisu ko ban peni pamangi hi ngi alo thik kum tau brio bla shaluti ngim dan borsho dalade ban lei ban yo ban yang nang ta ban yat ne ban yo ke jing em ngila de ban yap ban ngilong shisha kum taken haleluya pi sngu tho ya kata de ta kwa ban kren ni pi nai persang da ka bor ke jong pi nai persang da kata ke jing la ke jong pi nomor kita baro ka de tang ke jing persang ka bonum poi shisha eru nomor pi pilalong ki ba shaluti ki ba lengkut bat ki bala janiap ki bala thiak lengtar phimla le isu daga bor ke jong pi aba fi fla kran ya kata fla pen i kata condition bangi kum ki brio ngimla te beli ai uni ubrio umla te banyarap dalade te kejayu ba usto tading ta ba lawan show ling do banya leng tinang ta ui bomla le ai ta ubrio namar udi ubrio udi ling do ka kren pang kan niam de kani ka de ka kerteng ju kan niam uling do baring ta wan so lebi ka kren mi hi ki jinglong ling do le ka ta ka jinglong niam baro ar ka di ki riu niam ba ka ding ta bu jisu kwa ban batai hang ne wong ka niam ka jong me kamla ban penim ya me ki ling do ki jong me ki nong hikai ki jong me ki guru ki jong me la ne kita ki nong i thu lupa ki jong me kemla ban penim ya me kabamut uno breu onomla la ne kano kan niam kanomla ban penem yau breu ubala shaluti ha kapok ubala shaluti ha soitan ubala sha penleng khot ha soitan ubreu la ne kan niam kamla ban penem yau tadeng ta habaki ki wan ki yang ngi tengim la tadeng ta ki kierno nomor ki sngoto bakemla ban le ai tadeng ta ling do lawan lebi lawan ki sto ba ngi de tang ki breu ngimla ban lei wala dang idon ke jing so sen airo hendra ngimla ban lei namar ngitip bengilong tang kibreo tadeng ta kwa banong ye pi dan ka no kan niam jong pi kamla ban penem ye pi ka kan hon niam na ka hon balang na ka no kamla ban penem ye pi kata ka dei ka bau jisu hikai baru wong ye uni uri side ru wong ba ma me memla ban yo ye ka jingim utu lengdo jeng be umla penem ye me bat utu lebi jong me umla ban penem ye me dei tek komuno breu ubala thia lengtar hang ne surok ubala janiap memla ban le ban yo ye ka jingim ha ka bible kala kran sta ba kini ki lebi ki lawan uling do lawan apa ki la ya nya kata kalenti ki syua lan no no hey ka poi pat u jisu pat u poi pat chane we per ka benta ba uang bat ulawan sa we pat belong tau kenja samaria de mano pastor uni kenja samaria fi u jisu uang neng kong te men ite yu paramajan we tau paramajan kidi nong samaria he Stem tadeng tawan ra do nong Samaria he. Badai uni nong Samaria abon men rap uni ubreu te. Ungange ude uju uba na Jerusalem te ude bitang uju balik ke Jericho te ude uju. Tadeng to uju ude tang nong Samaria ubala ban penemiu. Ukraina lade ko nong Samaria namar haba ma uwan te. Shalaki jongki breu kini ki kentaj yo. Ki kenyo jisu thik ko nong Samaria. Ki kenyo jisu ko nong shun jongki. Ki kenyo jisu ko mutaw no hikai lamler. Bagi da ongru bau de urang bak sut. Badeng ta jisu wan ra ene kadur ong ba medei mamem uta.
Ubala syalute mede ujiu bala syalute hau syaitan ban ngadai manga unong Samaria ubala ban penim yame. Tu Jisu kami la di hang tu. Wa ai gane kador jong nong Samaria ban pensong tu yo. Bau dei tang uta pa meme kentai tang uta ken. Pa meme nyau ben uta ken un penim yame. Pin pai ketin ke jong blai ka ong ba ke jing syai kalawan ha ka badum. Hendrai kata ka badum kam pediang setia ya ka. Jisu ong ya kata. Habuan sila ki jong kim sila pediang yo. Boleh cepok Nazareth agak senang ke kim pediang yo. Ki ong ni ngam ngim ngai bu dei to Messiah. Ngim ngai ba hang tau Jisu khlam la ban le ki kam ba Jisu ong ta ba unong thu lopa ite mla ban pediang ta agak senang ke jong. Tadeng ta wan sila ki jong hendrai kita ki jong kim simla itho yo. Ba deng ta ba bu ya de kum ta ka dur jong ta unong Samaria. Mau pasal mengipet mafila omnya keladan ke division dan keladan ke jingap ya apa yang kijiu baik tadi Samaria raya bola wan pat no Samaria te usutho te ba uni udi ujiu usutho te ba uni udi ujiu ba keladan ke ta ke jingisho apa yang joki henry pat abo pet pat ya uni ujiu uni balat hia lang ketar hat kemadan kelawan ke ta ke jinsusen ai ha ke jim ke jo kelawan ta ke jinsusen ai na banta uni ujiu Tadeng ta ladang ipet ya ka ketin ke jong blai ngilap be hi ublai ubangi syakri ude ublai be isnai Jisu uda isnai ladangi puli Matius kan nong ba khandai de khot life center ter ka ong ni Jisu la ya keleng shigi nong ba ki nong red baro ba la hi kai ki synagogue jongki ba la yalap ka gospel jong ka hima ba uda pen khia ki jing pang baro ba de ki jing kro baro de ba ba la i upa ba la snosen ai namar jongki Naba ki long ki bala sakama bat ki bala sapret ru kum ki lang brot ki bom don unong syarai. Jisu bala i ki pai ba ula sungus na ki. O i ki ba ki long ki bala sakama bat ki bala sapret ru. Sakama kamut bala jak lenti. Sapret kabut bom don syu ak jingia teli. La poi sini la poi syatai ba ki layak lagi jong ke lenti. Badai tau Jisu ong ba mangi kum kita ki lang brot mo. Ilong kita ki bala yak uai puai lagi jong ke lenti ki jongi. Ngila sakama. Badeng tau Jisu upeni hang ni wang ba utang no Samaria udan ya ka jing sngosen ai. Badai tang ublai ubadan ya ka jing sngosen ai bat ula sngosen ai ya uni unong Samaria. Badeng ta ba sngosen ai mdai tang ba shu sngosen ai. Henry ula le isen ai ro ya u. Tin jublai klai tho ya kata ba ula poi ha kata ka jaka ba ula i u ba ula sngosen ai ba ula wan ha u ba ula span ya ka jing jingam snam jong u. Udah the ek umpniang bat kawan. So begini ya, fin dek kami punya apa pasal suka bat kelima. Habau Jisu lawan bolai i, baru langsung sen age pangju. Bat hang ni ke Bible ke empat. Bat ulawan, bat ulah span jiki jinjam senam jung. Udah the aki ya ke umpniang bat kawan. Ke kata ke pastor, kata ke balas span. Dan yang laban ong ke kata ke jinjam senam, bat ke kata ke umpniang bat kawan. Kini kiran sepang ke. Pila ngi play ka ketin ke jong blay mo Jisu unum kran ye ki lada uni urio sai snot ho un kran me da ka ke ba uni urio sai marutip ye ka ketin utip ye ka hukum tadeng ta ukran da kata ba utip badeng ta la ngi play ka ketin ke jong blay ka sam ka blay pusau ka dekat ka bakat pra ka ong utrai ulong hajan ye ka ki bapat do not baru pen kat ki basngusi ha ka mensim Ladang ipet ya ke jinglong ke condition jong ni ubriu shisha ulong ubalapat do not. Hot ulapat kita ka do ka met ka pat ke jong u ka bakran ke jinglong ke condition ka mensim ke jong u. But utrai te ulong hajan. Pi utrai jungi ulong hajan ya kita ki briu ki basngutu baki long kumta. Ndri lada ki briu ki ong ngalong bahok utrai ong tolak biang kata. Pi hok ngakleman namta jong fi. Utrai ong awan na ka banta ki bapop tangi kita ngawan namar kita ki bapop ki don kami nong penem. Lada hok tem don kami nong penem. Tadai yang tai pipila ajat klemu nong penem. Tadai tau Jisu ong kata lada ngi puli ro kasam ka bihis pa sapusan ka kren hang to ya ka juhi. Paketin jumblai ke ongkum ni. Kita khot bakat pra wong. Utrai ulang hajan ya kita barok ki bakat kerpat hau. Ya kita ken ki bakat kerpat ya u haga bashisha. Nganget u ni briu haba u udan ha kata ka kendo. Nganget u khot ya ka jingirap. U kerpat ya ka jingirap. Badeng ta bau nong Samaria uan. Unong Samaria uan. But habulu ya snow ya ta ka jingut. Habulu ya snow ya kata ka jingkot kerpat. Jisu uan kan hau unong Samaria uan badeng ta Jisu penon kami ni dekat sis pasal usan dekat bakat pra utrai ulang hajan ya kita barok ki bakat kerpat hau kita ken ki bakat kerpat hau ha ka bashisha uni ubril u khot kerpat ha bashisha namar
usul tu bam dan syuk bala ban ya rap te yu bam la le syuk tamba uni riwasai uklam khat ga ba shisha usuan ban tenju yu trai ban tas yu trai henry upen so tu yu ba mdei tamba usuan ban tenju te nga pihak ban khat kerpat te shisha kata mdei usuan ban tenju ya nga henry kata ka jingkeli ke de ga badai kumno ngan le ban yu jingpenem ga badai ba pi dan kam shisha ga jingpenem ba ma pi along thik kumne ubreu ujiu Buaya lenti na Jerusalem je ko pilong ka condition je pi ka long kom ni. Ba fidan ka man khot kerpat yang ate. Pin pediang yang ba pin khot kerpat ta ka jingirap. Ba keting ju blai kong ka sam si spa sa pun nyor ko ong. Bo shna ye ta ki papat dok not. Ba uspan ye ka jingmong jongki. Kamu uji su hang ni ko ma pikeli kumno ka ta ka jing sap sing span. Ba uji su kren tang ye kata ka ba usyukren ndre ukren da ka bala don lupa ya ka ba une utip ye kita ki hukum utip ye kita ki jing tho ya ka ba uji su pendan kam ye ka sam si spa sau punyo ba nong usna kita ki bapat dok not ba uspan ye ka jing mong jongki mono ude ublai ublai unong samaria ude uji su hi ba ngi puleru na uizaya ka nong ba nripuwe ka kren ye ka tahi ngin ye pule hang ni ba kani ka de ka ketin ka ba uji su kren ba ngaku apin pule pi barang Ripuai dekat menenggang terter. Umensim utrai ubleh uhanga. Naba utrai ula pensle nga banyalap iki babha haki bajam nun. Ula pai nga ban span yaki bala pai donut. Banyalap yaka jimpelat no haki bala rimrau. Bat yaka ban ple yaka bendi haki bala kum. Banyalap yaka snem ka ba diang hun ka jong utrai. Bat yaka sengi ka jimpenihar keput ubleh jengi ban pentingan yaki basongsi baro. Ban bo haki ba sosi haseyon ban ai haki ka ba sin sentiu haka jaka ki depe ko umpenyang ka jingkmen hala ka jaka ka jingsosi ka jankup ka jingiro haka jaka ka mensiem ka bakhya ba on khat yaki ki dien ka hok u jingthong utrai ba on pendon burom ya u tikin tei ya ka jaka balakenja ki barim kin penyeng ya ki jingpenjat ba menshwa kin shnaru yaki shnong ba longkhlau ka jingpenjat Shibun ki pateng benri. Uji su fulfill ru ya ka jing ya thu lupa ka jong isa ka nong benri huai. Hani usaya ule thu lupa ya uta u Messiah jongki ne uta unong pen jongki. U mensim jong blai hanga wala pen slah nga ban yalap ki babha ki bajemnut wala pa nga ban span ki wala pa do not. Pi uni ubreu udan kam ya ka jing span. Baru Jesu ai ru ya ta kentien ban span. Pi dei ma ba de heng ta ba Jesu upen si sha shu alor kan ni ha ka ba uyeng ha ka snagok ha ka ba puli ya ka ne ka khot ya ka ne ka lenong jong Isaiah nriu puwei dan ngi puli ya ka ta ngi lap ba Jesu Ukraine ya ka jo hi tapi puli Lukas ka long ba saw ka khot khat pra Jesu puli ka ni on da ha de puli ka ni ukalan ya ka ta ka kitab wa ya tau nong sumar ba ru ong ya ka ni ka jing tho la pendap ka ni ka sngi ka bot ka ni ka jing tho ka kren sapang jonga bala pendap ya gani khmat jong pihi tadeng ta Jesu habo kren ya gi eke jukren ya kata ka bakigim snong tho ukren ba ya kata ka baki da tip ya kata ka baki da snong tho badeng ta ukren ni rio sai wang ba ni uan ban sop ban span yau ni ubreu uba don kam ya ka jingerap la shu daladi la shu ban leye hi da ka bor ka jong o lamda uan unong samaria kamut ka ap yu stang ka jingyam badeng ta une unong samaria kum Jesu ubadeir Jesu wan ban yarap ken yu ta ubreu bala janyam badeng ta la da Jesu mshim lawan ban yarap yang aba dia pi ka bomot hingi la yam ka bai nong jaka pop ka de ka jingyam badeng ta wan ban sop ban span ya kata ka jingmong nga stunat hang ne ga khot lai psau ko ong ba ulawan hau bat ula span ya ka jingjam snam jang u ba udah the aki ya ko umpniang bat ya kawan udah sop udah span ong gaktin ke jong blai ya kata ke jingjam snam jong u bula the haki ya ko umpniang bat ya kawan ka bos ngot tenat banding tawong adai manga ubale ya kata bu ai ko umpniang badeng tala ngi puli Isaiah Henry Fuwei ka kren sayang to ya ka ai kata ko umpniang bai ka ai kata kawan ba Isaiah ang to ong ba dei uniken ya ka ba utrai un bu ya to mensim jong u ka dekat ke balai ka ong ban bu hagi basnosi aga sayon baban ai ka basin sentiu ka jaga pei ka pniang ka jingkemen haga jaka ka jisusi ka jankop ka jingiro haga jaka mensim ka bakhia pi ai gai ka pniang jugai jaga jingkemen badeng ta haba ngi yo ka jingirap no try haba wan ban pen em ngi
kadai hang ta bengiyo ya ka umpniang juga jingkemen bat ya kata ka jangkup juga jingero ulah da utrahi umpenem yang ba dia pi kata ka jinget ke jingle jungi kadai tang haga niam bal ka kut tang haga do kala syukut ingi tang busulit jaseng ne bun syu mani belai tang haga do lada ngem so to utrai ulah penem yang utrai ulah le bha yang nginom la ban syakri u haumen sim ada ka jing sisa Hallelujah. badeng ta ba dei tang ubreu ubalayo mat ya ka jingle bha ka jang ublai dei tang ubreu ba snoto badala deu la dei baniap dei bau jisu wan dei jisu bakta dei jisu basop span ba dei jisu bala penem yu utau ubreu unjin dala snokemen hado kata-kata thikum tu ubreu balayo e ka jimpen kia ha ka jimpen kia ka jong u Petros ba u Yohanes ula yang naga jaka syong bara bula yo ya naga jingpen kia ula let chaka temple bar ula shat bula kemen hangta namar bula yo ban mat ya ga jingpen kia na utrai bangangai la da unono ubrewi ubam pat yo mat ya ga jingta na utrai unono ubrewi ubam pat sung tho ka ai ga bu trai la le ga jingim ga jo ban sung tho ning kong bu long nong pop ba ban sung tho bu dan kam nong penem bara bu kala ga mu updiang yo jisu kong nong penem bara bu yo eta ga jingta ga jo ublei ka wan sha ta kong pniang jo ga jingkemen kawan sisya kata ke umpniang juga jingiro bau kup ya kata ke jangkup juga jingiro bau syong kali syong ieng syong ai uken ut ke jingiro ai umani utra yaro utra aingo utra badeng ta ba ajong bonsin ya kita gibreu ke bakum kita kila klebit iman balagi klebit i sisya kumbala klebit namar ba kila yo sisya utau ba it kila yo utau ba it ba utau bala lebha utau bala penem te kumno pi num klebit tadeng ta bo tau brio ngasngu thu ela diru haba ngasngu thu banga ngamla le ai shu na kaliang ge jonga ngala le pop yo play bat nga ngala de ban yap bala de ban sha quarantine hadu jok sebam jukut bo tra lo pelaj ngana du jok tra lo pelaj ngana ga jing penram na ga jing yap ani ngada smoke man ula sop span ye kata ga jing sha le ben ge jonga ya bo syaitan ula le ben ya ka bo mulamut pan peniap mi nga ai ngo bo jisu la penem nga deng tang kemen ngar wa nga yero nga pla nga ya thu khana syapang uniu nong penem jonga ba haduk ni ka sngi nang kren sisha ya ka ktin ka jong u ba nga dom sange hiru tanda utrai khot yang ba hadin nang taru syabneng nang yero sisu ya ka kerteng ka jong trai sigi bam jukut ba deng ta uno no brewi bam pat yo ai kom peniang unom la ban yero yu blai uni uyo ya ta ko peniang ya ka bo nong samaria ai ba de ka wande kawan ke keren ya ke jingkala ke transformation pi kadai kata usok wan umla ban kalawan lam dala khnyot yu lam dala penluet yu badeng ta lam dala bu yu kat tu kat ni por kan umla ban kalawan yu tau sok badeng ta ngakwa benong pi lada kamdan ke jing khnyot no blai lada kamdan ke kata ke jing thawdor ke jing sna no blai nginom la ban kalagawan kamu transforming na tau sok sya kawan badeng ta ngakwa benong pi da utrai ha ke jing im ke jong pi ngangai un pen kalawan ya ke jing im ke jong pi un bu ya pi ha ka seyon ka kren ya ke jing suk ke jong blai seyon ka kren ya ke jing kemen ke jong trai baru a ya pi ya kata ke jing kala ka transformation tadeng ta kam dei tang ka conversion ka ba jubri ke jong religious conversion u jisu kwa ban convert i gebreu u jisu kwa ban transform i gebreu ban transform ban pen kala im dei ya kan yam ban pen kala ya ga jing im ba de ka men sim deng tau ai ko pniang buru ai ka wan ke bathiang ngen ha ke jaka ke baktang amen hallelujah tadai tang ka wanong ipi la fi don ke jing ke jing le jo ke jing im jo fi kadon ke jing thang men sim ke jong fi kadon ke jing so si nga kwa wanong ipi bau jisu un ai ka wan jo ke jing kemen amen un ai fi ta ka wan ke bathiang ba ka men sim jong fi kan thiang kedeng man la gasngi pada pada ke jing le jo ke perthai Henry Finlong u breu le ka breu ka bathiang pa phio e ka ne ken ke jing ai no try amen Bat sisya pasoma abangi puli kata ba fi pensyai kata kala kam syai sisu aga jim ke jangi bangi sutu ba ude uni no samare baba bala sub span ya kita ke snam ke jong uni unong ni jinglen bala syaluti sutu ba ya kata ba wara ya kata ba wan aru ya ta umnya maka wan ke bakran mo pasong ba fila batai span ta ka jingkemen maka ta ka jingkala ba shimla sange tang ta pasor ka Bible kam kaka syu tu ba shimla sange tang ba ula ai ta umnyang enda ka wan hendai ula ai ru bra walam ru siya kata kayeng besar. Amen. Ula penkit auto marat jo. Ba lapen poi ha kayeng besar. Baga snow ba uno breu he. Ubalayo ya ka jing penem no trai. Ubalayo sisay kata ka jing yarap no trai. Ubalayo ya ta ka jing sop ka jing span. Ubalayo ya ta ka umpniang ba ya ta ka wan. Ublay u Jesus Christ. Un yalam ya pi da umen sim ba ko jong o. Ha kata ka yeng besar ka bakran ya ka balang ka badai na ka mentang ka men sim jong pi.
Amen. Amen. Utrai haba ula penim ya pi unom sya pi bin syong sa hajo. Utrai kwa ya pi bah pilayo ya ke jing penim. Haba pi pilayo ya ke kom peniang. Haba pilayo ya ke kawan. Ukun tie ho tau merat ngangai ulong kong mensiem ba khoi. Obaya lambat yo tau brio ban bu hagata ka jaka ka badai hagata ka balang ni hagata ka jing syakri ka badai. Kenang ban yo ban sumari usipor. Kat ba utrai 4 wan. Amen. Amen. Ya kata ru kren mo ni pastor. Ko ni mo. Ti ula bu yu halorum rad jong uhi, bar ula walam yu syaka yeng basa, bar ula sumar yu. Ti ka bala syai, haba un salai no ula sai no artingka, bar ula ai ha utrai yeng basa, bar ula ong ha u tu sumar yu, bar ki eki ru ba men pelut tam nga andanga wan pai pat ngan siupat yame. But musim lakot no tangan tabu lawan lam yu yu syaka yeng basa. Henrei buat ula ong ru yu ni utrai yeng basa, bar ula ayu ketaka artingka. Bar ula ong ru ke ke ba men pelut. Ya ni utau dong syak luti. Haba ngawan manga dan sa siupat tam yame. But ke kata ka kren pang ke basa. Ki artengka ke ba kren ru ya ki artli ki testament. Ki testament ke barim, ke testament ke batmai. Hallelujah. Badeng ta syabun kiu, tadeng ta onda bula let no u ya kata. Badeng ta ngi ke testament ka barim bala pendap no uji suang macam penduk ya kata an lani kita ki nong thul pa wangan pendap iki u kata bad kum jo ke testament ka batmai de onda uji su la u ro wa ki shiti haba ukren how paul ngi iru igini ki gospel ki southly ki gospel ki kam ki apostle igini ki shiti baro kitab jingpen pa bo try u haka balang ba kita ki badana ka balang kin snotho ya kata ki artli ya ka kin yoru nado Jenesis hado kitab jingpen pa ba gade kita la fidana ka balang ga balai pin snotho ya kita ki artli ki artengka pin snotho ya testament barem pin snotho ru ya testament ma badeng ta bo trai uong ya gane ba ngastuna teng ya puli biang sa isisien ti ka bala shai haba unsalet no ula sai no artengka bolo a hel trai yeng basa kamu ai utrai yang basa kamu ai ha kata ki syakri ki jong utrai ki badan ha kata ka balang ki badan ya kata ka ardengka ki badan ya ka tin ka jong play hang tau la ai ki umur gula ai kata ki apostle wala ai ro ha kata ki pastor ha kata ki nong sa ki ban besa ya kita ki breu ki bawan ha kata ka yang basa tadeng ta la da pp1 syaka jing syakri ngidon ban besa ya pi na kini ki ardengka ka ba utrai ai ngi ya ka ba pinso to ya ka tin ka jong play nado Genesis hado ka kitab jing pen pau bar nga kwa banong yapi bar habula ai hau tau trying basa bula ong ha uto sumar bari ke ru men penlut tam nga anda nga ngalawan pai ngan siupat ya me ong ru yangi ki ba syara ong yangi ru ki ba ai ka tin ki ba hikai ong lada pi pila tre ya kata ngan sa ai ken ya kata ke jing tre ke jong fi bagade kata ka ba mut hi utau ba syawan ra hi basaru yo nong bu utau nong basaru yo nong mameno ba ai udai utaken unong Samaria uban ai wangan le jinglet ngan sawan pat badeng ta mentau dong lej pen krek ke jaka un sawan pat bonon syau yang abad ya pi badeng ta la pidan ke jaka ke badai pio jingkerku balada pi dei unong syarai la fila syakri shisha pi syarai shisha pi ru pinyo la ke jong kanong re la pi pim le e kata ngangai kita ki breu ki neman hi syakata ke yang basa ke jong pi ko abonong ya pi utrai ukwa ke donut jingong syarai ke belong kuma uhi ki basyarai tadeng tau snow snai ya kita ki pat ba namaru ya ki kum ki langbrot ki bamdan ya unong syarai ki bala sakama ba ki bala sapret ba ngangai la dang ilong kum ta thik kum uni unong Samaria wa bha unan lam ya pi kum uta unong pang kum ta bala shalute syaka yeng basa ka badai ba snow ba blay bo ya gane ga jinshakri jong ka Potternet ban saya pi naga tin ga jong blay de yang ta gini ki singing i wala don ginong shon ke ba shon ado kata bomon pensange gini ki jing tre ga jong blay henrei kta yangi ukta ya blay badeng ta blay ju sakut sa haju sakut tang halom jing tep umi pat haga singi ka balai ban mentang mi pat haga YouTube mentang mi pat haga di social media ban ngin mi shisho da ka jing tre ga jong blay mde da ka jing tre jong ki breu ban tre haga bor ban haga buram ga jong bat nganget baganda donro haga sanpo sngi ke jimi pat ke jong try kan ka Pentecost ba nganget ba ke jing try jong ka Potternet nang mi se khamat le kan long kum ka Pentecost tat haga ba nyalap shisun nyalap lah jar kin kala ka bombot haga sin jamentang ini ya ba nyalap dan don haga shitio dan don tan dagi spa dan don tan dagi po ki ba kala mot re nang ni se khamat le dagi hajar ba
pada kilak kin kala ka bumot. Hallelujah. Bangi pen benai ke jing job, ngi pen benai ke borong ke jong belai, ngi pen bena ya ke jing tray ke jong men sim ba koi. Nang ni sya khmat maru blai uman ba koi ka men sim kan jot no ngai ba baro kin wan sya ke jing kala ka bumot. Ngi don hang ni ban syakri ya pi, ngi don hang ni ban syara ya pi, ngi don hang ni ban hikaya ke tien ke jong belai. Ban ngai pin yo ya kata ka ardeng ka ba blai lo a ngi sam lem ya kata ban sa ya pi tat aro ke sngi ke jing wan utrai Jesu. Bangai utrai un kerkui fi un ai bo re fi. Amen. Amen. Hallelujah. Sisa pasal ngi da aingu sisa yu try mo ba ke ba fifi batai pangkat ni ka parsi jong no samaria ba pha hakani ka singi ngai kala long sha ha preng jongi I pasal dan hade ka jaga binyarap fi banduai ya ka jing duai jong ka jing kala bumot ba fin phai shu try pila sha lo ti re uni soitan ula peniyap te phi uni soitan ula peling khot ye phi la biang ka to khat no yu try khat no uni nong pedem hak jim ka jong fi ba wan uni nong pedem tang ban so san e fi re wan ro ban so spanya fi wan ban pen khia fi wan man ai ka ta ka jing kermen hak jim ka jong fi wan man ai ka ta ka jing pen thamai ka ta ka jing pen kala hak jim ka jong fi fi nom long shu tu briu berem pen long briu ba thamai ha ba la wan nong pen kala hak jim ka jong fi pedang Jesus Christ hak jim ka jong fi hak di singi I pasoi dan ini rap fi ya ka di ka jing duai Ngan doai nam ta jong pi ni ka por bangangai abai pi pediang eu trai un le gi kamba ke jim ke jong pi pinom sa shu ubriu bla janyap ubriu ba sha pen mong pinyo khia aga ben sim pinyo khia aga jingmut pinyo khia aga met ke bapang ke jong pi pinyo khia again ha ti ki ken ke ba pi dan kam ye ke jing pen khia financially dan ha ke ying ka sam ke jong pi ha ka no ka benta dan ke balapen thang ik pi dan balapen susi pi let's say pi ya pedeng ke jing susi na mar baladon ki ba khlat na ke ying ka sam ke jong pi pila sngosi pila sngo kenja utrai un sop span ya kata ka donut ka bala pat ke jong pi ban ngai bu trai un pentengan ni pi do men sim ba khoi un ai fi kata ka phneng bun ai fi kata ka wan ban ngai apa pio ya kata pin kemen na do ni ka sngi menta pin pediang eu trai ma de tang mo bala ban yarap ya pi khot ya ka teng ke jong trai ma utrai un wan hajan ya kita ken ke ba khot karpat yu to khot ya nga uang utrai dengan sngo ya pi to karpat ya nga kat bangadang hajan uang utrai karpat yu trai sngo ba karpat yu trai un le ka kamba aga ji em jong pi la pin pat pediang yu jisu pediang no ani ka sngi pediang no yu ko munong penem pim don kam man le nyam le ru kom pa no pi ka de tang man sungai ya ka ka bo trai la de le ha ka ding phna ba de ka ta ka jing le ka jong o kan wan ha ka ji em ka jong pi ni ne dwai ka ni ka por ka ba menta hallelujah pi la ban khap de ban nga pediang yu jisu dwai ong try jisu awana khamat jong me nga sngo thu te trai mangala long kom ne unong le jing le ngala sha luti ngala sha penjot ka sa nga stang ban yap no ka don kam nga ko try oh nga don kam ye me ko try ya ka jing rap ka jong me ya rap nga ko try shim nga ko try sop span nga try penem nga play oh pendap nga try da ka ko pniang ge jong me henga ka ka wan ge jong me pendap nga da ka jing sup ge jing kemen pada do ne ka sngi ablay men bu yang ngaru haga jaga ka badai ban sai ka ni ka men sim jong bangan yo san bangan yo khia bangan yo lo rang ba na ka benta ka buram ka jong me ngan im nam ta jong me ngan long ka jing men toy nam ta jong me agar teng ka jong jisu amen amen pla duai bat nga ngai try wan ka jing em ka jong pi ya rap ya pi ba ka jing sup ka jong try kan slay ka jing jong pi na do men ta ka sngi hallelujah bat shisha kam sakut tamba filap priang Jesus Christ hakani ka sngi namar balai kam sham lakut tang ta kawan kam sham lakut tang ta ko pnyang rai uni no samaria babha ulai lamru ya uni no shaluti ha ta yeng basa piru akan ka singe ba filap priang utrai dan kami firu bandan ha ka ta yeng basa ko basa na ka di ka khtian ka jong blai ka ban pensan ye phi ba piru philo ban yo ban san aba flasan philoru ka jingkur khu shaki babon ban ngi aingo shayu trai ka di ka singi ba ke ek bai pastoi bed ngai chi sa ka long ka jingkur khu na mata ka jingim ka jong phi ba ta do bang de shem yang pat ha ka wei pat ka singi to blai ka jing sup ulori kan lambar phi amen